ko himen ko para bit hautrai Jesus Christ kadbang idandon hakane ka ayom lend habang ilapoi hakas niutrai balai jungle lend kasur jongak BLEI kalong to kla kabamod shashkor yautrai talongi ba seizo shibun lem kumda ngin yapdu yapdam nagane ka parte kalem kano kadakashin bangila im hagane ka parte kadon ga jimma yangi ladang yap kalam ino kano kadakashin jonga jingim jongi hagane ka parte baro mangi kintup yanga ngidon ga jingang nud hapo jongi what hadin ga jingyap jongi kade bandon kadakashin kai kata kadakashin kaba ngila bandon hagane ka parte bakibriu kikin mau yangi kum girikoi kibri kin tur sha ke jingtep jongi bakin duai aside bakit kin burom iyangi kum girikoi kane kalong kadakashin kaba ngila ban ino hagane ka parte what hadin ga jingyap kalam ino kum kane kadakashin ladang yap omdon batip yangi omdon ka bakin mau yangi badu bleru minum kin mau yangi ko himen ko para BLEI ukot uwering iwe paiwe ban shimdi yaki kam jongu upen kam di halo jongi baro ka jingkit kli ban yalong kawe badu bad ban pinbriang yaka nam ka burom lemba jongi nios ngo shapang Moses yaka jingkot jongu Moses kumbang ipuson barabor BLEI ula penyetu yalade habu Moses bangalong Yahweh ngalong u ngalong kakirteng jonga kalong ngalong u ngalong ngadon lut kabor bad ngalong Yahweh bad nga u Yahweh nga shongsa hapadeng jompi bad ngadon ka jingtumu minda kadbang adang puson halor kene kapang ngalayo yake jimpen shai kumne daw mensiem bakoi BLEI ula kot yawu Moses nawulum Horeb kadba udang peit yaki lamborot ki jingri jongu tau kurim jongu jatro todon hakatain Midian shua kane ke jingkot shua kane ke jingya kendo BLEI yawu Moses udon hangno udon ha Egypt udon ha kapaki dulan jongu siem paro minda BLEI ula wan hakama jongu badula ong ngakwa ban payapi ban palait im yau pai di Israel kane kalong comedy nambar BLEI comedy u Moses ula don ha Egypt ula sa haying jongu siem paro Henry BLEI ula wan chau minta kalong ka basuk yawu Moses badu BLEI ru banong yawu Moses kadba udandon haying jongu paro kileit ong yawu kumne namar hakata ka por u paroru kamjan badu Moses ula kain yawu kumukun lada wong eye un pendid yawu lada upan eye un jindalale Henry naduka por ula poi sha katain Midian haba ula petri petim ula perlon nongshun ya uparo pinban badminda BLEI ula wan ong yawu ki leipai bun ki jinglut halindi yawu Moses kalashim por shibun kumba saupos nen haba u Moses ula sa haka ying jongo Midian hau jongo jatro haka tain Midian BLEI ula ban rai kam shua kane lada unjendala shim yaga taga jingrai shua saupus nem Moses ula ban le ki kam daka basuk but ki pai di Israel ru kinum don kam ban jinjar kumba saupus nem kan jindala pinduna ya ki por jonga jing shitam jonki lada BLEI ula prasadia u Moses
to minta ngala pen he pensan ye pi ko Moses hangne ha Egypt hayeng jongus minta kilet ong yaus pi mud ban yalam no yaki paid Israel hadu kat no basuk yaki kam then Henry ula payawu ula pinding yawu ula pelong yawu nompin ya brio namda ula beno yawu na Egypt ula sahari kenja saupos nem nangda ublay ulawan ko Moses ngadon eye banong ya pi ngalatung ya pi kumunong yalam minda sngelba late pai sha Egypt katkum ka jimpe jonga uburiu kalong comedy katkum ka jimpe chompiru larapi puson yakane kalong comedy jongu bale tanyamde comedy ubale ude ban shimya ke jingrai shwa saupos ne but ki paid Israel ro kinjinala light lu shwa saupos ne but kim don't come ban yai lamba ke jingshitam baro hadu saupos ne come sting yak jingem chonki Henry ubale ula pinsle what haba ula yo Moses haying jongu paro ula ong kambade ka por nangda ula yalam ya usha rikinja tenden ko himmen ko para haka jingim jongiru haka jinge jongiru kawanji akum gini ki comedy lese ngis ngau shutia ya ka rukam ubala utrai kam haka jingim jongi tenden ngim sham jingmud BALEI BLEI uslam ban JUBAB tenden ngi perkat BALEI uni BLEI ulong bakalut ne yam bun apren jongi ngi ken BLEI ulong bakalut bun sin ngila perlong jingduwai ngila perlong novena Henry kamdon jing say so lada ulong BLEI ude ben tre wood habangi pane ye habangi dua ye ude ben JUBAB koloi yangi BALEI u penseleng katne BALEI ula penjen jar hadu katne yawu Moses ula maresha midiat nangda BLEI wong wan pai biam hadu katno suk haba BLEI unjindala keren hawu Moses kadba udang bamja haying jongo paro ne kadba udang sum lase ne kadba udang yard pengat harut kawa nail hadu katno basuk kakam Henry BALEI u penjin jar katne yawu Moses ulaban pinitu yawu Moses tang hauta ulum korep ngi baro ngi pule haka Bible BLEI udon hamalla ki jaka udon tang haulum mo korep Om don setia hayin jongo siem paro ne uting banlei shaying jongo paro te BALEI BLEI ula penselem katne ban JUBAB ya ke paid Israel ban jid ya unong yalam haba unong yalam udon hari is Egypt BALEI ula pa ya usha tain Midian haba unong yalam udon hajan BALEI ula pa ya usha jingai nangda ong ya ukile pai biang kane kade kerukam tre jongo BALEI kawangi kibrio ngimla ban syempang bunsin ngi perkat BLEI sngutu yangi bunsin ngi perkat BLEI syempang ya kawang ngitrang Henry BLEI udon dakawai pat ka jinglong ban trekam hamalle ki jinge jong ka jingem jongi lese ngi perkat BLEI ude ban trekam wood minta kumne kadbangala duai Henry BLEI un sabu ya ka jingken jingdia bat ka jingkan mau jong ka jingduwai jongi baro bad un se ya ka babatam ha ka por ka babiang katkum gaya jongo BLEI jongi ulong BLEI ubatrekam ha ka jingim jongi katkum ga por jongo omde katkum ga por jongi ngi kibriung ilaban perkat kumne kumba perkat manga Ngilaban skau shutia ya ka kam ga BLEI ule Henry hamal ki kam ga BLEI ule
kadon gajing star jongu ju tre aye kalam gajing star jongu tre aye kalam perkas sani halor kano gajing rai jongu ju tre kumba tre mangi ni tre wood ni kren wood ni kren kerki bad ni le kerki bad habangi le kerki habangi perkat kerki habangi le kerki ni bonsin ni ngop ha gajing sinio kawai hadin kawai pat uble udon gapor uble ulong ubastad uble utip kay kababatam lese uble wong kine kibriu kideben shashitam sasaw pusnem kanamba kajingyam jongki kanang kamtiang shushu kajingkar pa jongki kanang kamtiang shushu te wala penselem ban pentiang yaka jingkar pa jonggi hakamachongu wala penseleng kanang ba ka jingduwai jonggi kalong gaba mi nadu ka donod om deshu na ka shindur bonsin habangi don jinge habadangi don jingshitam ni duwai ka jingduwai nappadengi jingjinjar bar ka jingduwai happadengi jingsno ba kalong yaper danyamde habangi don jingshitam jingduwai jongo bapang kalong yaper na ka jingduwai jong uba bakoy bakia uba don na don shadong danyamde ubapang unduwai nadu kadonu namar ubapang usotu ngamdon kawai pat kalad uburyu babiang kamet kapad uburyu babiang kaspa kapau uduwai malumala ladang ngam yoru kamlele Henry nagabinda ubapang ne nagabinda ubatolod bor uduwai ladang ngam yo ya ka jingger ko ngam don kawai pat kalad ngam don kiwai pat kilad yes or no habang is ngawutolod habang is ngaw jingjar ka jingduwai jongiru kanang kambang shushu hakamatu ble ka sur jongi kansalong kamtiang kasur jongu bapang kalong kamtiang banya kasur jongu ubarispa ubam duna eye so to niyam tinagata ka daw ko himmen ko para ublay ushayangi banyay lemba ki jingjinjar kanamba ka jingi jongi kanang janay shushu Pika bas ngap yang ngap pideven sautu ngatib don bun gi bapang kis ngap yang na ying jompiru. Pideven sautu ka jingduwai jompi na ka jingtia pang jompi kalang kambang shibun hakamato ble. Banya ka bapila mare sharum shane. Habapi mare sharum shane pim lapor. Ladapi lap por makanaru pimju duwai daka jingang nod kabamina kadonod jompi bad ka jingduwai kabamina do kadonod happadengi jingjinjar happadengi jingsausi happadengi jingsno kotlad kalong kabakam seizo banya ka jingduwai how bungi kristan hakane ka jukkabam menda ki duwai how namar kim jus no don't come hadu kata ya ki kristan kis no don't come hadu kata uble haba kis no jingjar haba kiya kendo jinge te uble u pinya kendo kanang yangi yake jinge kawe hadin kawe pat kanamba nginang kamjan badu Kenamba nginang kamjan badu haka jingim ka jongi. Ko himmen ko para kam shimut ublay ula sange ben id habangi don jimpang habangi don jingjinjar habangi don jingsosi habangi don bun ki jinge hakama jongi. Bun sin kane kalongka jimperkat bakala jongi beriu. Kibriyo ki persyang shisin arsin banduai nanda kisange. Henry
Ublay ukmilendi yangi barabor. Lada ula ay jingim yangi. Lada ula buha po jangi yaka jingim ka jango. Ukmilendi nangi bangi pindon kam hog. Yaka sap ka pong jangi baro. Nagabinda ka burom jango. Badu Moses. Ublay ula buhavu yaka sap ka pong. Banlong nang yalam. Nadu ka por lakayavu. Henry Shimla Semadan Yakataka Sapka Pong Tathadu Baula Yakandu Jingjin Jar Haka Jingim Changu Tathadu Baula Poi Shaulum Horeb Tathadu Baula Snow Kenja Snow Marway Habaula Stamban Snow Kenja Snow Marway Habaula Yakandu Jinge Haka Jingim Changu Kawe Hadin Kawe Path Hangda kabor jongo bale kalapau hawu kabor jongo bale kan pau hangi haba ngiakendu jinge kawe hadin kawe pa badena kataka daw haka gospel minda kasking yosngaw ujisu wan ula wan ban wadia uso na uding dimbor Ujisu ulong ubayisne hadu kata kata. Ujisu buyangi haki jaka babhatam. Ujisu ula wan buyangi haka jaka bangin yo jinggar ko karhai haka jingim jangi. Piki bas ngap yanga pilong kamban puson. Ka jingim jampi kalong ka basaizo shibon. Henry bonsin pikanglad. Yakalat kalindi kaba ublay ubuha kama jampi ha kaba kerlalong kiba jaitu jaipade ngi kerlalong kikun bam tre banyat tre lang badu balay kumu Moses ublay ula bu yawu ha katain midian badula yalam yawu shawulum horeb ha ka jakka ba kenja ban semadan ya kababatam na u kadba ng snow kenja kadba ng snow marwe ublay wan pasyaw hawu ngalabu yame hangne ba menlong unang yalam hakaju kador ublay wan kili yawuding dumbur haka briso wine ngalabu yame hangne ba menlong ba seiso henre bale memshim la yatre lang bat ka saintur hanga but happy ujisu kili kane kaju ka jingkali ngala bu yapi haka jakka babhatam ngala penbiang nadong shadong yapi walada pimdon ka hok bandon hangne happadeng kane ka brizo wine ngala bu yame kokon henry bale pimshim la tre kamban baseiso haka jingim jampi namarngitim ding dembu romdon ka hok bandon haka brizo wine kalonga jaka kaba bu kerpang naga benda kiso wine brizo wine ding wine hangda ublay ula buya u ding dimbu kaba mod mangabad mapi ngi baro ngiyo madya ka jingisne jongoblay ladanga immenda ladanga long lindo kadena marba ublay ula isne yanga lada pilong riniyam na marba le ublay ula isne yapi ublay ula bu yapi haka jakaba pimdon hot satya bandon henre ula pinbit lada pilong longami longpa lada pilong kikon samla pimdon hot satya banlong kikon jongoble henre ulai yakane kalat kalindi dakaba penbiang yapi dakasap ka pong jongo lada pimtre ban pintre kam yakane ka kerdan ka baula buha kama jambi ha ka jingim jambi unsa wanong yapi ngala yapi katno sin ngala yakalat kalindi yapi banlong giba seiso henre balemo Pensalem ya kajingim jambi banlong giba seiso kane kalonga jingkerli kaban pensausi ya pi ha kajingim jambi lada pimtre banlong giba seiso lada pimtre banlong giba kela kabamot
utrayun keling alai katnes nem yepi wat kataru pidon bon gi nia ha ka jingem jambi pi won nia pi ong nga long kum ne nga tlo nga pa nga shitom nga do ngam don la chubun gi nia ha ka jingem jangi na ka ban balong kiba seiso umosa sula nga long batlon ketin ngam laban long nong yalam nga bindau pa Israel mangirung edon bun jait ki jing dalot ki jing duna ha ka jingem jangi ban ong ngate ngam tre wat kataru trayuang sashisnem nga nayapi wood Treshitom, Kongo yanga, penbay de ka jingem jambi, ladapi dona ye wadia kasbo, wat ka badlongi baseizo. Wadia kalat kalendi, kaban perlong yepi ki baseizo ha ka jingem jambi, kane kalong ka Jingkren du jongo BLEI yang iru ha ka jingem. Badu moso sula ong ngate ngam lau BLEI wong ya kaba piong pimlangan sa pinbiang nakabenda jampi pim don dawe ye ban kia nakaban tre menda tre wood leya kaba don kam tolong ba kongo tolong giba seizo tolong ubayalam ya kiwei shash koryanga kane kalong ka jimpan jongo BLEI kane kalong ka demand jongo BLEI kane kalong ka hukum jongo BLEI kane kalong ka jingdawa jongo BLEI ha ka jingem ka jongi ladangim kongo ladangim ladangi keinsting u BLEI un peishi sini pi un peit arsini pi un peit laisini pi nang da un yapdam nganum peishu yapi haba kawantu dia ka jingisne hangi ladangim pentrai kam ya ka jingisne kapali jongi kanai pat da uwei pat da kawei pat ki bakam kongo ban yangi ko himen ko para jisu upait yanga badia pi menda kasi bakle api hato pi kloi niem ban kongo yawu ban ya trailang badu pakloi ban ino ya ke basuni ha ka jingem jambi pendema ya ka jingem jambi pendema ya ka jinglong jambi nangda penkrai ya lade banlong ki baseizo kumu Moses kum ki nongyalam jongi paidis ael kum ki rikuid ke bala kongu kum ki mater ke bala shashitom nakabenda banlong ki baseizo ni duai nakabenda kane ka jingahe jisu bayit karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi bangin dupla banlong ki balai luit na ki jing dona ki jing talat bangin sauto bam edon ka por halo jangi medon ka sain tur halo jangi bangin yai tre bat me da ka jing shirhem klem tai klem du jing karmen wat lada medang slem banwan henry ko jisu pelong yangi ba seiso man ki kelip ma jang ka jingem jangi klem buteng ya ki kam pade ben pendem en ya ro ya utrai Jesus Christ. Amen.